Nakaliang game Meghalaya Kyokushin Karate Association Skalapa Yalaingut Kirang Bat Kithe Yalekai Ban Lek Yashimbata Shakamaso Yama Doors Cup Arajar Arbsau Jongka National Invitations Full Contact Kyokushin Open Karate Championship Arajar Arbsau Kadai Kabalapanya Yakane Tournament Kadai Kabalapanya Daka Alipurduar District Sports Karate Academy Hakane ka Jingishimbata Nakaliang Ibahon Shisha Kumdek Ilayo Hakakardan second position minus Jongka Sanpau Kilo Kamar Rita Klein Kalayo Haka third position Haka open category Badu Gifor Klein Ulayo Haka Kerdan Balai Jongka minus Sindrew Pau Kilo Haka bidai bana kaliang ka associations ka MKKA ka ju persang banyalam yakirang berkithe yalekai shakiwe kiwe ki jala nakapo shakapor haka bidai bat ki jat tournament baper kumta nakaliang ka associations kalamat bun ki jinge ban kentiu yakirang bat kithe yalekai haka badai bat ka jinglot ka jingsap jongki nong yalekai haka bana kaliang ka association bat ki nong yalekai ki haban penlot pensap dalade hishimet nakabanta baro ki jingdon kam ki jongki Habai jengkran nakaliang presiden ka MKKA Obaberin Kalanyula Juban nakapor shakapor hakibede bat ka cash award bat ka scholarship kaba nakaliang ka sorka jala ka juai man laosnam Henry nakaliang ka association hado menta kampat yo nakabenta jong snam arajar arpuwe arajar arpuar bat jong snam arajar arpulai Henry ki babun ki nong yalekai ki jujob hakine ki snam nakaliang ka association kaladaban pha ye ki kot kisla jong ki nong yalekai Henry hado menta mane kimpat ya kane ka kashawat badia kane ka scholarship katkom ka jingpra jong ka sport department Henry kiwe ka association ki badan hapo ka jala Meghalaya don ki balaya badon ro ki bom padia hado menta mane nakaliang jong kine kinong yalekai ki balawan ra ya kanam ka burom jong ka dong kathanya Rupar district he baro kawe kila kerpat ya kinong mikmat lane ki sport department bakina ai ka jingirap nakabanta ka association halor ki tiar yalekai bat ki tiar ai jinghikai ya ki kanang bakindang la shishu ban wanra ya kanam ka burom jong ka jala Meghalaya bat jong ka dong kathanya Rupar district he baro kawe kuble ya ki baro niwan hakani ka singi lingba jong ka Meghalaya Kyokushin Karate Association. Te kajingmut jong kani ka Kyokushin kalong kawan nakaktin Japan. Kyokushin kamut ultimate truth. Te kane kade ka karate kabade ka full contact. Kamdon yade bat kiwe pat ki karate amar kiwe kide jong ka semi contact. But kani ka Kyokushin hi kade ka full contact. Te Lingba jong kani ka association men haka arpusau bat arpusan tarik ubnaya gos arhajar arpusau nilalik yashim bentam haka national level kata tournament kapalaktip kum kamas oyama kop arhajar arpusau hapo Alipurduar New Tau West Bengal but kini gede kinong job hagani ka tournament kabaningkong bahun sisya kamdek ilawan hagardan kaba ar hag ajingkya kaba hapo sanpo kilo anta G4 plane uyakun naga senior men wan hagardan kaba lai hapo ganrupo kilo nangta kamar Rita Klein kawan hagadan kabalai haga open kategori ka open kategori hi kamut kihap anyakun bat ini kiingkya kiba ne kibarit Henry kihap anpen ya kata kajingnang nega skill kajungki katkum kajing labor kajungki Henry kim theushu ya kata kajingkya ane ya kita ka kilo ka jungki teh hakane kapor kwa aru ban kren kinyat na bentai ki plias ba ki plia ki de banang trash tom susu mde ba kin hun tang daga ba ki shuan le kai hakane ka tournament hende ki de bandon ya kata jing thumu kumno ba ki la ban ki susu na ka we ka po shakawi pat bat kumyuru Hide ban penlik jingmut ha ka jing pule ka jungki namar lingba ka jing pule ka jungki kila ru
Pante hakalawi ka jungki. Insa yalik shim benta sa ki tournament ki ba pair. Tam hawneu 9 November ahyar arposau kadon sa ka wepat ka national level kaneru ni idon kam manjit iki piar ki ba kham tibet baling ni ha ban le shim benta hagi ki babun ki tournament namar ba kadon ka we ka tournament ka bade jong ka international te khnang ba ngila banjit ya ki piar ki ba khambit khambyang khnang ba kinyo manjakun bat kipat kiri haga pertei namar kiwi kiri kum napo Dubai Brazil USA nang New Zealand kini kila confirm lupa nak benta banwan yashimenta po kaneka tournament ya kaneka tournament latip kum ka fight series kaneka tournament kan sapen long hak ar pokra ar pokendai bat live tarik ubnai match house name ar hajar ar feusan hapo kajela asam Tinsukia te kumta ni don kam banjit bahai ki pliar ki ba kham tibet namar kiwi kiri kinlong ki ba lanang ki ba la start kham tam hagane alan jong kaneka martial arts te kumta ngiru ni don kam banjit ki pliar banyo yashimenta manyakun ya kaneka tournament hakalyang jong ka association ni don shibun kijing shemjing kamtam hakal lan kapisa tingka namar habang ili yashimenta ya tournament ni habhi ban penlut da kapla lajong donru ki thna ki bala duno ban li yashimenta ya tournament tang naga daw jong kapisa ka tingka te nang taru hagine ki snem ki baladep yung snem araya arpowe arpoar bat arpolai ngalalik dan summit yang ki certificate yung ginong job apo ka directorate of sport and youth affair Shillong nagbenta ka scholarship ka cash award Andre hadu benta nimpatyo tip naga e gadaw te ngi scam ba news snem kin sapan kin penlai no na benta kaneka cash award bat ka scholarship na benta gi kena Tại cái này bữa ta liang ka district sport pa anh em apa ka district report kela lemi ha pernah kalian ka office ka cuma ong don long ni ha lot kaneka singlek summit chopi ya kini scholarship em hapo yung ka district klem lek summit namar ba kaneka te yung ka state association tengah lalik hang te hapo Shillong hapo director of sport and youth affairs Karena kalian district sport ula jira ini nak benda jong kaneka association ke jong em empat yo ni ra to ngi na kalian jong association ngi ai play kickbox yang ya kini ki player ki bala wan mikmat na ka jela jongi ki bala wan raya ka nam job way wan raya ka nam ka ba way wan argot wan raya ka nam ka balai ni sarong sikade namar ba ni sarong chibun mar kini ki player ki bangila jet select ki wan raya ka nam job na ka state ki jongi rasa sikade ka kwa ban kurang na udah ka sarkar lane kino ki reu simet ki ba kwa ban ya rablang ya ki kwa ki ba kwa ban ya rablang ka association jungi de mar ba ngi lang duna shibu de kamtam ki diari lakai ane haduk ki jaka ban ya kai ki kena de tumban ngklain ya penwan ai musim lang ki player ki kena ki jungi long ikwa ba kamtam mi kimi kepala ne mungkin ngelam jungi ki nang mi kemat jungi ki depan yarap ikwa ba kin yarap lah ka tiari lekai lan ne haki no kino ki bentakum han yarap ban spot iki kena ban ki sejorong